kublai fi baro ngashim ya kane kalat man ai kublai Christmas ya fi iway biway Christmas ka basok ka Christmas ka bakamen kam tam nang bantang nusdan arpo mulai ka Christmas ka day kapor ka bangi ikan mau ya ka jing ba ka jong play yang iki priu arajas nam machwa ka ba ai tino yo khun pamarwe jong o sakane ka perthai man sius pa dalam ta kipop jong iki priu ka gospel ke jong Yohanes ke lenong balai ke khot ban kan riu ka ong ba ublei la e kata yang perthai ka ba ai tino yo khun pamarwe jong o o e ru bangai u unom jot shu kan riu nyo ka jing em ka ba bom jukot kane kade ka benta ka bangi kum ki bangai iskot ho ba ublei ha ka Christmas upen pau ya ke jing e ka ba khrau tam ka jong o yang i kibreu ni kibreu ngila jot ngila rem henry ublei da ke jing e ba ka jong o upha yo khun ba marwe jong o ban chang ne ka perthai ban sius ba yang i kibreu pada ha ka Christmas ni so ru nanangin pule naga gospel ke jong Matias ka lenong ba ar ni so thu ba ha ka por Christmas kadon ke jing dia ka bajia ka ba kiriu start na rimingi kilet barwa yo khulung Yesu but day ha ka ne ka por ka ba ki ya kendo yo khulung Yesu lai teli ke ka ba ki kile ka ba ning kong ha ba ki kendo yo Yesu but ka Mary ka ba ning kong ka ba kile ka long ba ki mane yo Yesu ka ba ar pa de ki ai ki jing ai ki joki na ka benta utrai jong yo Yesu but ka ba lai ka long ba ki ko mo yo Yesu lai teli kini ki ha ka Christmas ka ba don kam yang i bangin skong ho ka ba ning kong ka jing mane yo blei jong i u ba khrau ka ba ar ka jing ai ka ba ngi don kam man ai bat ka jing ai ka ba khrau tam ka jong i ha ka Christmas ka dei ka jing im ka jong i ha bangi perkhat ni ka jing ai ka jong blei yang i blei lo ai yo Jesus Christ bat ka don kam ru yang i bangin ai ya ka jing im ka jong i show blei ha ka jing im ka man la ka ski ka balai pat de ngi i ka benta ka balai ka long ka jing ko ngo ngi i ba ba ki riu start na ri mingi kilet ban yakendu yo Herod u ong iki lada pi syam yo no khulung Jesu wania thu lem bangaru ngan let ban mane yo ngi i u Herod u ron ka ne ki jing thu ka masneu Henry u blei Ukraine ni kini ki riu start baru ong iki bam dei shu ban let pai na ka ju ka jaka ban nom ya thu shu yo sim Herod ban ngi i bagi ni ki riu start ki ko ngo yo blei lai telik ni ki benta badon kami ngin kan mau ka ni Christmas ke jing mane yo blei ke jing ai ke jongi ya ke jing im ke jongi bat ka balai ke jing ko ngo yo blei ha ke jing im ka man na ka sngi ke jongi ke jing ko ngo ko long badon kam hadu kata ngi kum ki bengai ngi don kam bat ko ngo ya ke ka mo blei Ukraine yang ngi ha ke jing im ke jongi ka man na ka sngi sa sin pak ngashim ya ke ni ka lat ban ai kublai Christmas ya pi ya Christmas ka basok ka bakmen ublay unda kar khu ya ki yin ki sen ki jongi ya ki shnong ki thau ki jongi ya kari ba ka jat ban ri ki jongi na ka banta ka ni Christmas arpo lai bat kum ju ru ai kublai snem thamai basok bakmen bat ka ni ka snem thamai arajar arpo saw ba ublay hi unyalam yangi ta ka bor ka badon bor ka jongu yangi kum ki bangai tang kini kenti kublai sibu